Hakani ke video ke bamenta kesengi ngakwa ban hikaya pi hakanu ko rukom ba phin pandap ya upin jong ka AdSense ba long uba don kam tam na ka banta ban le transaction na ka AdSense shaka bank account ko jong pi uni udi u personal identification number ba ka AdSense ka ai khnang ban pensisha ba phi de utrai jong ka to ka AdSense account te sign in shaka AdSense account ko jong pi da ka jo hi ka email ID khnang ba phinla ban access ya ki facilities ki ba katarwa tingah ni mentang register da kani ka ju hi ka email ID bat nga login da ka ju hi ka email ID bat ngan sa yo ya ka dashboard jong kani ka AdSense ban pen i hadu ka no ngala adap ban kamai na kani ka jingling jong ai kani ka AdSense bat kiwe ki social media ki ba kapan kam tihang ni nganong ipi pinyo yo ni upin hadir mapila ada ban request na ka AdSense account ti hakani ka dashboard jong ka AdSense ngayo kawi ka error message ka ba pha ban fix ya kani ka tax information ti kani ka tax information nga ban fix hang ni ban verify ya ki detail ki ba buon pila ban jait naka liang kadiang naka navigation bar pio ya ka payments tab naka payments information babuat ka long ka view transactions but manage settings tehang ni ngan pen i mentai pi ya upin ubang yo lang bajong ka post office te uni upin wan hakar komlong jong ka ni ka kot kawan lang bajong ka udupin wan lang bajong ka post office naka AdSense bat pihak bantar ya kini ki laidong kini ki lai jaka pihak bantar bat ban plate sepo ba udon upin udon henreudak pihak ban pendap aka AdSense account ko jong pi ban verify henre hedin sausin ba pila request upin pim yo pihak ban le kini ka rukom pin yo ya kini ka wi ka form nangta pihak ban verify biang ya ka account ko jong pi ba pide ma pi utrai la ne ka try jong ka account sign in biang ka ju hi ka email ID bat adin ma pila ada ban sign in pila ban beteng sakmat ya ki jingdon kam ki ba pihak ban pendam pihak ban le ekni namar ba kalong ka ba kong santam ban yo ya ka transaction ka ba biang lang ba jong ka AdSense timantah ni kabakong sanhi na kabanta ka jong pi kalong ba pinjit na pedang kini tina banta na kabanta jong ki ba dei shipment kila ban jit ya kani ka individual account ti shim ya kani klik ya kani ka individual account nang tap des I next kani pinjit ba pimdei nong US nang tap de ka pihak banjit ya kani ka W8 Ben. Select W8 tax form type. Tinggi jit ya kani ka W8 Ben non-US individual. Kidon arjat yang di pinjit mapi kawai na pedang jongki. Lada ka account jongpi ka day shipment jit ya ka individual. Hadir mapi layat syakmat kadon kani ka tax identity. Hang di pihak ban pendap ya ka detail jong pi khnang ba ka AdSense kan du sngau thu ba pide ma pi utrai la ne ka try jong ka to ka account nang ta pi jet ya ka ri India bat akaja ka jong ni u foreign tin pihak ban pendap ya u pan card number pi u ni number jong ka pan card lada pija ba pimpat yo ya ka virtual pan card lang ba jong ka post office pila ban pendap yo tu uju hi u pan card number u bodon ka i pan card kan yat kum ju hi tika shong happy pidon da undo ujai da kan no ka jai kan kalap long ka virtual pan card lani ka i pan card pendap hakani ka jaka barang tap de saya shakman hadin mapila ya shakman pihak ban pendap pada saka address
tiga address ka jaka sa ka jong pi shong pi sa ai ka tu ka jaka ka kerteng ka jong ka ya pin salap nak ID ka jong pi kala banlong nak voter ID lani nak license lani nak kiwi pada kijaj ID man pen shisha ya ka jaka ka pa pisa but hadin jong kan di pila ban klik ya kan ka way ka option bahkan mil ya pila da ka don kam ai mentapat ngin poi sya ka benta jong ka tax treaty ti hang ni ka don yakini ki option pihak banjin namar ka jingkeli ka long hatungi kwan em ban ya simbanta hakani ka rukom ban penduna ya ka kom sya tax tika daw ka ba ngi register ka ni ru ka long ba kinom tax palat ingi tingi haban klik ya kani ka option yes klik ya ka option yes kang ban yo ya ka ya kani ka jing menjur lang ka ba kinom tax palat ingi tani ya pi kiba pinsale hadi mal ape ya kani ka video nang ta pendap ya ka ri India teknik services kalong kumna ka AdSense ngilaban jit ya ka artikel ba new paragraph banengkong ka withholding rate kalong 0% reduce treaty rate nang ta ka baar pada ngisajit ya ka artikel ka bakhat ar paragraph 2a nang ta ka reduce treaty rate ka di belong khatsan person nang ta ka babuat na dien jo kaniru kan long kum jo hi ka banang kong ka de 0% reduce treaty rate ka baar ka di khatsan bat ka balai ru ka long kum ka baar hi tina kata ka daung ong wat nom skip ya kani ka video nomor batang hang ni ru kampat kot pihak ban page hadu ban dakot nomor ba kidang don ke ban le na din jo kani hadin ma phila ada ban jiet ikini ban penbiang phila ban verify na ta sai next bat menta ni sayo ya ka we ka kanja certificate ban pensisha ya ka jingete jongi ban ka AdSense te phila ban download ya kani phila ban page phila ban save ya ka nang ta sa klik ini way option saya syakman hadin ma phila ya syakman pin sayo pada ya ka way ke jaka ka ba phia ban proof ya ladi ban pensisha ba phi dei ma phi utrai la ne ka try jo kani ka AdSense account nomor ba bun ki bri ki persang ban le kam thok bat ka AdSense tina kata ka daw ka AdSense ka don kam ban pensisha kanang ba ki baro ki long ki be yai renti na kalyang ka jongka ha ka bay dei bat karukom transact ya ka aba phila don bat ka ti ka jingka mai jong pina ka AdSense ka nom long le noi phila ban le transaction ha karukom basuk bat kumta ka don kam yakini ki detail jong pi baro ban pensisha ba pidei ma phi utrai la ne ka trai kanang ba ka nom don jing thot ha ka lawai te phila ban pandap ya kerteng jong pi hang ne ban yethu ek AdSense ba ka kerteng trai jong pi ka kerteng pura ka jong pi ka de ne te pandap ha ka ne ka benta nang ta pada saya syakman seklik next bat hang ni ngong ya pi ba pihak ban jiet na preng jong kini ban ba pin nom dei ban le kulmar hang ni ru kumbang lo juong wat nom skip ek video namar ba kidan kum kini kijan te kani ka benta jong ka activities and services performed in US and affidavit pi I know nang ta pade klik ini option ini box
nang tapat ya kani ka bentak ka baar pi klik ya kani ka option ke ba tho I'm providing tax information for a new or existing payments profile that hasn't received payments. Te ka shong happy pi pitip ya ka account la jong kalong akan rukom. Tina kata kadao pulih bah page ya kani ka video anam skip. Tina pring jong kini pijian. Jit ya ka option ke badai. Bar hadi nang tapan anda pila verify pila penbiang nadong hadong kumbang la batai la peni ya kani video te pila ban ya shakmat ban request ya ka AdSense bukan approve ya kani ka tax 3D ke ba pila pendam kanang ba ka AdSense kan hun ya ka ke ba ka dawana phi ban phiru pin sungu hun haba kum kini ke bero pila man pendam ka por ka biang kanang ba ka jing trekam jong phi ba ka AdSense kar kom kamai jong phi kar kom transact ek pisa kanom don jing thot te kani hi ka de ka we ka ba ngila ban nyarap na kaliang ka jong iru na ka banta ka jong phi bat mentang ni pinyo i khandiat tok ya ka jing verify jong AdSense ya ka account ka jonga bat kum ju ya ka jong phi ka sa le kum ju bat ngange scam ba ka video ka IP ya ka jing mentoy te wat klet man ka shaning ina ka por na ka balai bat subscribe. God bless you, boy.